Deputy Chief Minister ba Preston Tensong la penchai lor ka jingha chkhmat project Surok ki ba he ha ka jala halor ka project Surok Shillong sha Tamabil ulapan bana ba package 1 kala jandap bat ka jingkhmi lengti ka long man Pyndep ya ka Hapoh Taïew ulapan shai ru ba jingkhmu ban Pyndep lot ya project baro ka wai ka dei ha December arjar arkun reu ulapan pau ka jingkaman ba sarkar India kala manjur ya ka jingdawa ban penhe ya ka flyover Shillong halor ka jingpenhe ya ka Surok na umyam sha Shillong Sarkar kalarai ban penlong ke jingkmilan da ke PWD MECL ban ke DC revenue ban pentikna ya ke jingpen bet Surok ke ba thamai jingpen he Surok kendong hadu khalar mitar ke badai ke standard jong ke national highway bat ya kikot kislaru la batha ya DC ba un penben shushu halor ke western bypass DYCM ulayatho ba kam kaya shakmat ba bat lakmi lenti bakan Pyndep ha usnam arjar akun reu Henry ula menjur badang don ke jinge ke ba kendiat ha package ke balai halor ke jing ke jaka Henry ula pen scam bo district collector un pen betno ya kani ke jinge Hapoh katu kani Taïew road sector Hapoh ka jela mikla jung barowi ha ka bang yasdang nengkong ya ka Surok Shillong dauki ka badon kong malong menta kidon sau packages ka package 1 package 2, package 4 and package 5. Tiha kabidai bat kani ka progress of work. Kabanga sultanat ban pentip kelomba ka yajbet ka yarti kamtam kumapilai ya kani ka package 1. Ka target ka ba nakaliang joka KHASI rengkat ban nakaliang company ka long committed ban Pyndep Hapoh kalai pui trik jong liu pnai. Hapoh kalai pui trik jong December te ngidang update ya kata te kalong kaba sultanat ba lat kena Hapoh jong ni punai kin Pyndep ya kena ka package 1 te ka package 2 ka package 4 but ka package 5 katu ka target kalong hadu next year December 2026 te kaniru kalong smooth ka tray ka yajbet ka jing tray ka progress of work nang ta ka ba khaddu ka bede ka Shillong dauki ka dot sa ka package 3 kata ka bagi ongka punus la bypass te ka sultanat kolong ba nakaliang jom ka government of India lang ba ka KHASI kila ai sanction ta ya ka ba ya day bat kalan compensation ya ka ni ka portion ba day ka package 3 jom ka ni ka punus la bypass but menta ka sa haka jing penbit penbiang nakaliang jom i DC revenue but SDO civil revenue hakte ya prosla bakin work out ya ke details baru koi kenang ba ultimately kilaman pelaj ya kalan compensation but take possession ya kalan kenang ba ngin yo bat stang no ya Surok kata kadai ka bentar ka benukong hak bedai bat ka Shillong dauki